bang ayo banyak semak mat berarti ngai ki bobo nap deng jong pi jupet yang haki video aman te ngatap ka ding stok ben ka crowd deng kui pi lang pa ro pi yo banyak don bentalang ha ka ding jing syakri ngai ki deng yo ban ku shibon bahai pi ha ka ding sengi te ka baning kong ka bang apwa banyak ho e pi tolong ha umar hajar kan riu apa ublei ulang khat yang nga bangan poi syakani ka jaka kabangan syakri ki priu kamut tang hangre kamut ha kata ka benta kabangan ngan ai ka jing syakri syaki priu ublei ulang kren yang nga ya kani ko ga tien saken mau bahai kani ka tien ba ublei ulang kren yang nga kani ka tien ka ba ka ka ba ai hanga ya kata ka ba ulapen khamti hanga ulapen kokbor hanga uong ba ya ka ba pa phan kren leng bakak tien ke jong ublei lada ki briu kin ko ngo ke bobot da ka bangan penkia ngan penkia lada ki pang bat lada ki don hap deng ke no ke jing bat ke jing ele kabot ublei on pelat bet kamat de ke jing pang ka balong kumno kamat de ke jing jinjar ka balong kumno ten rei kam de ke jing kren ke jong nga han rei ke de ke ba pi ko ngo ya ka tien ke jong ublei nga ngalong kang kasyakri ngalong kanong yalam lenti kumbale se dan menu hitip doktor ubastad bah pilalet yalam let sim dawai nong tau doktor lada uai dawai lada pimdi pinam kia ti ka dawai ka besisya ka de gende ka ba ublengun pin kia ti ila don iwe ibriu iba ong yang nga balei haba hakapor ka ba menchua haba ngadon hapedeng ka jingpang ka jing hitom haba kini ki brio ki jong play ki penduai marsen duai maki ngalayo kia hanrei balai mentapat kilawan bon ki syakri ki jong play hanrei hado mentang ngampat yo kia ikeli kita ibrio ya nga te hakata hi ka kelemat utrai ukran no hi hakata hi kelemat ukran ya nga uong kumno uong ba namar ba lada pi menta pila syania palat yang nga te pila pa banya sat na kam ta ka jong pi tenga ne ka nong ya sat ka ba shisha ai buram shoblai ngam ju ya sat be na do mensim palat banya ladi ru nga khamle bha na mata jong pi ai ka buram shoblai bo ai ngai ka ta ka donut ngam ju le aksap re kumbang along ha perthai ngalong ru haka kumbang along syabar ngalong ru haka mensim ngam ju ak rotang na sintur ngam nang hiru ban le kumta ten rei ki don ki benta ki ba habangi kum ki syakri ki jong blengi duwai haba pepat kela kamote piyo e jingkia kato em kadai ka jingai namar bangia sat mangi hanrei ka jingai kam julong barabor ka jingai kam julong barabor namar kata ublei uong ba kam dei ya pi ba pin yo ka jingkia da ka ba pi yo kliang nanga hanrei aise ba ka ka tin ka jong blei ka ba dan ha pi kan pen kia pi mat la kasni amen la pin yo nanga pin yo tang si por nga so ai kliang ka no sngi te kan ne ka to ka ba ai kliang ni pi hanrei la pi nget ya ka tin ka jong blei pi puli ya ka pi ko ngo e ka ba ngang ala hikai len ba ka tin ka jong blei ka ta kan pen kia pi si junom amen namar kata kalong ka badai ba pin bot iki sai lam lenti kalong ka badai ba pin burom iki syakri ki jong tra hanrei ka ba kham pendan burom kalong ba pin ko ngo ya ka tien ka jong blai amen wan nam shali akhan tang ha ki syakri ki jong tra kalong ka badai pin burom giwan ra ya ka tien ka jong blai pin burom re kham pala yo blai ni de ban burom da ka ba pin le bat ko ngo kata men kadon ra ka jing ku ha ka jing em ka jong kanam long tang si tengpor namar kanen toy ayu kata ka jing kya ka ba pisio tang si tengpor syakri utrai haki por baro bade hang taken pinyo mat ke jing sup neng kembang ngahi ngalamat amen amen bat ke basngu tanat ka bang akwa banyak ku ya kani ke jing penpau ka ba ule penpau men ne hau syakri jong utrai upen i bang akup ya kata ka syakri ke pa he bha ka bale bat uha uslap bat utau slap uklem yo ban penje yang na bat ngaru ngakhat lem ya pi ba pinyo wan lang ban ri ha kata ka syatri ka bali ting dap da ka jik ngok kuman ka ba kraw ba ka ka bang akwa ban kentu ya pi ka long ba
man la ka por ngam la bandon bat phi hang ni han rei leng ba ka YouTube channel ngala bandon bat phi man la ka por te la da phi pet bet ye gitu bat phi ko ngo phi ru phin don ha kata ka jing da jing ker ka jong play ba ka jing jin jar ka nom la ban kta kti phi amen thì bên bết bà rô bó cần nông cả dinh cử khui phí thì mình ha cái này cái tiêu không dọn lệ res ngọc bà mà bị ngàn amar ba cả đủ cần đẹp cho ngà hạt đồ mình taruh kampat long hạt đồ đang ngà lệ long ngàn sa bên bết pat ya ka bangan sayo ban upload thamai thì man bang update phí là ban bết kito kini cái bên tai bên ra cả dinh cử khui phí namar ba ublek bulawan ra sipon ki ta bang klem pat yo bangan thap thì kan salong bah ka jing men toy phi bat uslap jong ka jing jin jap nom la ban tak ti phi la da phi don ben tala bat ki shakri ki jong try man te man tai ni ya de bet shakap tien ki jong play te ka ji kai ka bang wan ra shapi ka dei shapang ka rut tang bahang ni ki don sipon ha ki ben ta te la da ai kerteng ha ba sipon ki kerteng te ta ka da man shukran bet shapang ngan kran be ka story barok saulen nong te hang ni pinyo sipon bah lala ki jong ki jing don kam namar kat kum ka jing don kam hi don ki bala kham san don ki bampat san don ki badon kam ya ketu ka jing don kam ya ketu ka jing don kam te hapring jong ka di ka kubor nganget pinyo mat sipon bah ki jing ko man te ne phai lang naga kitab jong ka ru te nganget pi wan ra bible te barabor kan ma ban wan ra ka bible ba pinyo ban pen scam but habagi yo ya ka tin ka jong ublay ni de ban celebrate ka ni de ban lek kemen kum no ngin lek kemen mau bhai ke ni la da phi yo kan no ka tin ka ba phis ngo tan nat pila ban thap ti ka ba kran bet thik e phi phis ngo enjoy ha pila ban thap ti pila ban ong yaro yo try pila ru ban ong amen ka mot usatan u phak no ma ba le ni de ban lek kemen ha ka yeng ka jong try man habang ni man shwang ni dei ki rew prothai oh ni halla habala mi ki tu ki brew jong ka prothai ka no tam na ka wanta ka jong uble hato kam de yangi bengen yaro bengen risa yu try te bentai ni ya chaka jing ka jong uble ayu ka bible ka ong kalan nong ka baning kong ni pen te ha ki te ki sni men ba ki nong bishar ki dang bishar la don ka nem snew ha ka takari bat uwe ubrew upana Bethlehem Juda ula lechong syakari muwa mau bat kat nga jong u bat ki khon chen rang jong u arun amen layat ho ba uni ubriu hapdeng jong kata ka nam sniu ka bat don ha ka ni ka snong ula ya lam no ya kat nga jong u bat igi khon syari muwa kari muwa kadai kata katenrai jong kapop kapa ki khon jong ulat ki la lek sang bat lau pa men kade ka tenrai jong kapop te hapring jong ka jing ten jo une ubriu ulaya lam ya ka tenga ba ki khon jong u syari muwa te menta la dang ini phai ha ka ni ka perthai ka jong ni menta ki briu ki ong ba ka ni kade ka nam sniu te don ar bentang hapring jong kani ka nam sniu don ka wei ka benta ki ba ki ong ba kani ka de ka jing ten jo ka ba ublay wan ban jingo e ka ri khasi ka jong ni ba ngin phai show blay bat hapring jong kani ka jing ten jo ki phai show blay ki la na kham jan don sa ka wei pat ka benta sa ka wei pat ka kun hon ka ba ki shim ba ka de ka nam sniu bat ha ba ki shim ba ka de ka nam sniu ki dom yo blay bau blay khmi ya ka porthai bau blay pen jinjar bat kile akum no kile thai shamwa kamot banyak kersum kti sendan bat ka pop amen hanre ka e ka bang akwa ban ong ye phi ba kam de ngi ban long kum ta ha ba wan ka jing ten jo phi de ban shong ha ne ha Bethlehem ka ba thau ya ka ri jong ka jing kur khu ka ri jong pu ka ri jong ka jing kur khu ka bot ngi kum ki kristan ngi don ha ka long yeng jong ka jing kur khu ka jong play amen habang ngi don ha ka long yeng ka jong play ba late ngi le phai pat shatta shapo muwa ka ba long ka ri jong ka pop ka tan rai jong ka pop te bon bahai ki prio ha ba wan ki jing tin jo
kilet ban ya kersum kte bat kapop te ka long ka e ka bas ngau si han re ha preng jo ka jing ten jo shong khop bat utrai phin yo mat ki jing ka khungi ne pa ayu shu ka bible ka yatho te ka kerteng utau priu kala long u ilimelek bat ka kerteng ka nga jo u ka naomi bat ki kerteng ki khon chin rang jo u man lan bat ushilon kinong Efrat ken na Bethlehem Juda kini kila 1 point sharimuwa bat kila sa hang tate u Elimelech utnga kan Naomi ula yakno bat ula I no eka bat ikita ki khon shrang jongka arngot pi I haba ulet ban shong ban phailo na kasagari jongka jingkur khu hapren jongka nan sniu le se piru haba pi I ka jingten jo pi yo I kum bakade ka nan sniu lada pi phai ban let ban kursum kti bat kapop kabamot ka jingyap kanwan habawan ka jingyap tang ka jingyap ka bakan jaman siam te yaro utrai dang yo hi kala kan kala kabamot hanre lada yap bat met ban men siam ka ka banja bat hang ni ki pun hai ki long ki ka ni ka jing kai balada ulok jong pi hap ding jo ka jing tun jo uhi kai pi ban le ko ban ya phai din no pi wan nom ngai kum ka Naomi kala let la ka let kam shem la hi kai la jo tunga hanre ka jing hi kai pi ki long kme ka long ba ladda ki nga jong pi let se pi don ki nga kan thei ki bom tep yo trai pi ku utunga wat nom ngai ha ba ya lam ya pi ban le pop hap ding jong ka jing tun jo hang ni ngi yu I ba ka Naomi ka shu ko ngo ka ba utunga jong ka uhi kai ka long ka ba de ki kan thei ban ko ngo ya la de ha po jong utunga jong ka hanre kam de pat ban sha ya lam bakla ya ka ba de pi hapan krem ka Naomi hang di ka shu ko ngo bat ka do no ya la jong utunga ara pi kwa ba utunga jong pi undan baroi sirta bat pi kan ma wa nam sha yu ban lepo lada phim not dem kho siu hakmat jong ble du wai hakmat jong ble phim not ban ya le persya yu ya tho se hau ble manu ba thau ka dro nu tanga jong pi hatom de ble lada pi id not hato unnam sngap ya pi han re lada pi pat pi shu sha ha ka jing lam ka jong utanga jong pi ban le pop ka jing yap kan wan lap kan den ha yin ka jong pi bat phin sa riu kan thai bat wat nam long kum ta han re long ki tanga ki bat dak da ka ting jong man sim ba khoi long ki tanga ki ba sat nam tau tanga ha bo le e ban no ka kam ka bas ne wat ya man jor lam bat ki ya tho hau trai nga man chua nga chakri marwai ye nga dem kho siu marwai han re man ta pa wa shi ye ki chakri lo tu trai amen ta ka dau ki nong mang pat man ta ki sa ya I je nga man chua ki ya ban thiu ki ya ben han re da ki yo I ba ka jing ban thiu ka jong ki kam sem sai so ba haba ki yo I ba kala ka yeng ka jong nga man ta ki ya wan ban wa na mar balai na mar ki yo I yo so jong ka jing ka lau yo I ka long yeng ka long sem ka bala kala nga kwa e ba ka yeng jong piru kan kala da ka ba phin long ka kan thai ka ba sta amen ba chu chu ayu ka bible ka ong te ki la shim kurem halade na ki kan thai mu wa bat ka kerteng ka wai kala lau ka orpa bat ka kerteng ka wai pat ka ru te kila ye shong hang ta komba shi posnem te umalon bat ushilon uru ula yak no baro argot bat ye kita ki kan thai la e no wei breu bala yak kita ki khon chun rang katnga ki khon chun rang jongka bat utnga jongka phi ka jing yap halor ka jing yap no bale namar bom nang man e yo trai amen bạn nghe bên chú ayu ka bible ka ang anda kumta kila yeng lem bat kita ki persa kurim jongka ya ka ban let phai no pat shakari muwa naba kila yo sneu hari muwa ba utrai wan I ya la ki breu da ka ba u ai pu yaki ai ngoy ble jingi ba ha le se don na pring jong pi ru mata pi don hakata kari muwa kari jong ka pop la se dang don ki no ki pop u play wan ban jingo kerpang ye pi mata ka singi amen la se ngin tep ya ka jinga de ka jong pi shi mat I hang ne ba u play wan ban jingo kerpang ya ka Naomi bat iki persa ki jong ka bat kan khot ka ba hinyo ka ong kum no kom ta ka la mi no
Na kata ka jaka ha ka bakaladon. Bat ki persa kurim jongka. Baro arngot lembat ka. Bat ki lele ha ka lenti. Ya ka bandai pai dopa. Syakari juda. Teka Naomi kalau ong hagi dik arngot ki persa kurim jongka to kepi to let pai no. Ha ka liang hala ka yeng ka kebe. To utrai unle isne ya pi komba pi ru pilale isne yang kita ki bayap bad yang ngaru. To utrai un ai happy. Ba pin syam ka jingjat hala ka yeng lau tengah. Onda kumta kala dok yaki. Te kala penjam ya laka tien bat kila ya yam. Bat kila ya ong haka ngingin lem bat pa syaki breu jong pa. Kana umite kalau ong to pai no pi ko kun ya ka ban lei pin lem bat nga manga ngadang don kun. Sure, ki kon chen rang hapo kaban long ki tega jo pi to pai no pi ko kon kilet wan no naba ya ka ba ngan yo kurem pat ngala temen lada nga ong ngandang yo ka jingkermen lada ngan yo tengah ha kani hi kamet bat ngala kha ki kon chen rang ru pi hang ne ka Naomi ublei ulawan ban jingo kerpang kedon ya kajing sngo tho kendia kajing sngo tho ba ublei ulawan nan wa ya ka bakan let pai no syakari ka baka ka judon la sedon na pdeng jong piru ha pdeng jong kata kajing piyo i tang ki jing jar sudah piyo i kajing yap piyo i ki but pisngo tho ya kajing pet kendo ka jong blei hanrai hang ni yo i ba ka Naomi ha ba ka mut ban let pai kam shem la khat lang yaki hadrei kala mut ban i no yaki bat ban dei pai tang marwei bale na bar ka jing sakri blei ka bom pat sngo thau ki priu ki bom pat sngo tho kim ju kwa pan ya lam yaki wei na mar tang ya la di ru kim sngo tho te kom no ki ya lam pat yaki wei na bar kata ha ba pilong kristan wat ai ba pilong kita ki kristan ki ba pi shu sakri khlam da sngo tho la da phim pat nuot ban ya lam yaki wei kapan i ba phem pat sngo tho lada tang ya la de phem pat sngo tho kum no phila ba ya lam lam ki we amen te ka jinglong kristan ka jongi ka de bangin long bangin chakri yo ble de ka jing sngo tho ba te hang ta ken phin sa don ya ka do lot ba phin khat lang te ha ba ka la mot ban let phai no asata te ka de em ba kan tan lam ki we ru han re ha ba pat sngo tho ya la de kum no la ban ta ni ki we kom ta pi haban duai hakma jong le ba pinda sngo tho ha ba pi shakri utrai pinda sngo tho e ga jing shakri ga jong ya ga jing kurkhu ga jong trai pine ban sngo tho ya ga dor jong ga jing long kristan bat pin de ban dor ro ya ga dor ba pin ya lam yi ki wei sha ka ta ga ri jong ga jing kurkhu amen but ayu shu ka bible ka pi pindang up ya ki hado ba ginda san pi pin up na mar klem da shong kurem ko ko na banga khuslai sa na ka banta jong pi na mar ka ti utrai kala mi persya ya nga pi hang de kampat sngo tho kampat don ya kata ka jing sngo tho ha ba ka shakriyo ble ngam kwa e pi ki badan hang ni ha ba pi shakriyo ble ba pin on sngo tho ha re tang ka wei pat ka ba sngo tan na ka long ba ka ong kum no ka ong ba na banga khuslai sat na ka banta ka jong pi la kam sngo tho te ya kata ka jing ade ka jong ka pat ublei ka bajan hanre ha ka jing long breu man breu pat ka don hi ya ka ta ka do not ka ba ha kum ka breu ba kan le ba ya ki persa kurem amen ni hang ni baro khat don na pedeng jong pi pila don ki persa don pat ki bansa yo ki persa ti kan mau ba ya kani ka wei wat jule ben ki persa ki jopi ara ki persa shin rang ne ki persa kan thai ne kan mau ba phin don ya ka donut ka ba ba phin le ba ya ki ni ban le ba ha ki ben ta paro khai kam dei ni bangin long arsap bangin le ban wan chaying mani bangin ya ro utrai ka ba hayeng pat phin le ben ki persa kurem ki jopi la ki persa kan thai ne shin rang ki mat dei ki ba dok ni ki bari spa ni ki khon ki jopi ki la jin do wai ho play Mati ki bas ni ro duai se bakin yo ka jing kurku len ba jong pi. Ada wat julong kita ki ba khuslai ban les ni na manga i bon ki jot ki pra na mar ki kyau ki thau ki penya klak ju boru.
Namar kata wat nom long kum ta ki persaru ki deban puromi ki kiau ki thau ki kme ki pa kata ka de ka mon ka chong ublei namar lada phim nang ban ya buram mar yang kamut kamen toy ka jinglong kristan ka jongi ka ehi ka jigem jongi hang ne ha pa perthai hato kam dei tang bangin pen sngo bahai ublei lada ngim nang ban pen sngo bahai ublei kamen toy hi re ban dem hane perthai hare hanang se ban pen sngo bahai ublei lada phimat bedeng hang ne ha khandau mangati ya kata ada ka burung nga ay ka burung siya play ngayo beneng na do na nena kandaw bat kinong saki ru ki bon kinong tre ki jongai kilong nong saki ki man ki para ki jongai kilong nong saki bat ki bajudan hasenda jongai kita gi ki nong saki ki ba shispa na ka ba shispa na marka mentoy ngi ba ki bre ki i ngi tang na sabar bangi ba palat ondala ya don hasenda kan i uso ubolong kumno kata kam patpia ka jinglong kristan jongi namar kata yiki khon phine ban yiki prasa phine ban yiki kme phine ban yiki kya khau kabut ni don kampan don kata ka jing sngo kya om bangin long kita ki nong penya pat nong penya pra ki nong penya shurt ha ka ying ki sam namar kata ka dei ka ba uble om la ban shem sngo bha ba dei na ta ka daw ba ki saya pang ki saya shitom ba kim da ya yit bha ya la de namar kata phi kwa ka jing koi ka jing kya met ban nan sim long kita ki ba khuslai ban le ya ka ba bha karena umi kam patai kata ka priu ka ba it yu bleng re ka don hi ha ka long priu man priu ban le bhai ki persa ki jongka amen bat ayu shu ka bible ka ong ki te gile penjam ya la ka tin bat kile yam pat ka orpa kala do ya ka kha puren han re ka ru kala sno ha ka orpa kala let no namar ka na umi kam shimla ban pensyaya ka namar yala de kampat sngotu han reka rut kalong ka bayai de tekat kum ka anjong kini bat kalong kum kini ki jat ben riu hindu hisin ba kila yo riu kila mi na ka yeng ki kme ki pa ka bomot kim la asu ban le thai shala ki yeng ki jong ki la da utunga u em ne u yap ne ka mot ka jing em jong ki ha kan kot ha ka yeng kiao yeng thau te ka dustur jongi ki kristan ru ka an blai ka de ka ta ha ba ngi la long kristan la da phi long kum no ru ka de ngi bangin yai ne bat u blai om bangin phai dien ka ta ka de ka an blai amen ka ta ka de ka ba u blai u kwa yengi bangi de ban yai ne bet hi sin bangi la long kristan wat nam long shu ki jong setan namar bon sien ba ki don tang ka kerteng kristan ka baka kampak kam setan sudah ka bomot kata ka thau bala phai din wat la da phidang don makna kumba la da shupet da ka khmat do i kumba phidon ha ka long yeng ka jong blai han re ki jing jinja pat ki ba bon ngam oi ki jing tunjo ngoi ki jing jinja ka ba thau phim don shu ha ka long yeng ka jong tra namar ka jing bom yai ne namar kata long ki ba yai ne namar ka an blai hi ki kristan ki de ban long ki ba yai ne shadow bom jukut amen bat chishu ka bible ka ong ka te ka ong hakmi kata ka para tengah jong pha kala let phai no shala ki briu bat chau blai jong ka to phai no pharu na dien kata ka para tengah jong pha ka rut te kala ong wat kerpat yanga ngan bangan klat no na pha ya ka ban phai no na ka ban bot ya pha na ba sha ka ba phan let ma pha ham ta nga ru ngan let bat sha ka ba phan chong basa ma pha ham ta nga ru ngan chong basa ki breu jong pha ki no ki breu jong nga ba ku blai jong pha u long blai jong nga ha ka ba phan yap ma pha ham ta hi nga ru ngan yap ham ta ru an tep ye nga to u blai un le kum ta ye nga ba tam ru lada ai satang ka jing yap ka bala an pen yak la ya nga na pha karut ka ong ba u blai jong pau long u blai jong nga kala don ni ka ka don ur bakan shakri hok chi sha yu ni u blai u bangi ngi shakri bat kala le bat ka basngu tanat ka ong kuno ka ong ba tang ka jing yap ka bala ban pen yak la ya nga na pha han re ka ei ka ba ka kwa ban ong ye phi ka ba ka kwa ban ong ye phi ka mat wan hang ni ka ni ka naumi kala pendu jing kerman ka wan ka jing pendu jing kerman ba ka be ye ka ni ba kan nom let lang bat ka hare hapdeng jo ka jing pendo jing kermen ka ong ba de tang ka jing yap ka bala ban pen yak la te hapdeng ka ba bi don ya ka do nuar ba bin chakri no yu turan pen IT no ya la de sha uturai ki nom pen vet ki nom pen thot kin don ban han rai ka rutte ka dang ong tang ya ka tate ka tien ka dang ong tang ka jing yap ka la pen yak la han rai nga ong ye phi kum ba nga ong ya la de ba wat ka jing yap ru ka nom pen yak la ya ngi na u blai
jongi. Amen. Kajing yapru kanam penyakla. Ngen em nak benda jongu ngen yapru nak benda jongu. Dayo ai rungin chakri yotra dam yo ai rungin chakri yotra. De hamta kan baka jingkur khu ka jong uplay. Kan wan. Lada pinot ban ong kum ta na do ka man sim na do ka donot. Ara ka yeng jong pi ka dan hapdeng ka jing pa jing prau uplay un pan pahapat man ta ka singi. Lada phim dan khonu nai khon ye pi. Lada ut nga jong pi dan lang ba pi man ta dan sha jingai na pi le ben ye pi. Hande un sakla lada pinot ban ong bat ka jing yap ru ka nam la ban penyakla. Namar pun si rawan ki jing jo teng teng ki that no ban chakri utrai handai ga ong ye pi wat no that. Ong se ong baka jing yap ru ka nam la ban penyakla yang an utrai ong ngakwa ban ong ong ha ga di ko ka jing yap ru ka nam la ban penyakla yang gi no utrai jo ni ngen i ja u shanu ki ba bang jikot ngan ye tho ye pi ka e ga pi dan kam ha ka jing yap ka jong pi da ka ba le un le shisha para junga ba no ban ong ko undang kala ka bamot udrak rudi kia rudi kenja rudi shobri ru nadong shadong hanrai nga shong bet bat utrai ngo ong bet long kat balong ngan IT ma do ba thal ka don para junga ha to dai ule junga de hang ta men ta ulalong ko pastor ya roi utrai namar kata yo ya kan ni kedok nur baka jinyak ru kana penyaklat yang ini utrai men te ha bakala yo i bakala thaus kem ya ka ban lek dan ka batka kam shem la krenshu ya ka kam shem la krenshu haka pi lada pi not hapdeng jong ka jing tunjo haka por ka bang ngadang sedang man ya denti ngadai ka bru ka bom dan manu rubai man simi ngadai tang ka bible ka ba am sim ngadai ka bru ka pule palat ka ba bon nga khambam bon ka bible banyak kerja, nama ngamdan interest bahaban bam jing bang kata ada jing long jonga, ngasai puli bahaya ka Bible, bat ngajuk kedang habang ngapuli Bible, bat ka ai men sim yang ngabat ngani hoi pi, ba om dan menu ba ai men sim yang ngade tangka tin ka jong uplay bat ngani hoi pi ki jing ki judam ha ki jak ki jong ngabat hang ni ba ka nau pi ru ka klem kran show ngakwa ban ong ye pi lada pi pin saliate. Ya ki jing tunjuk ki ba wan ki jing ki jing le ki wan nang nang tai ka tu ka jing kan dam hak jak jong pi amen kan sadam hak jak jong pi nomor pun sen ki jing tunjuk ki ju telap ya ki breu hado ba ki pen jot ki pen pra ki pen yap ya ka jing long man sem harai lada pi pim shim kiai gitu pi shim bat ba ble jung kham krau ba ni ki ne ka tu ka jing kan dam hak jak jong pi bat kan nam ong ai show amen bat chu jong ni pa ayu ka Bible ko ong Kom tai gile le barok angun. Tak andai gila poi she Bethlehem. Dia haba gila poi she Bethlehem. Kata kasnong barok ken gala ke. Na mar jongki bat gila ikli kade kana umi. Shisha lada ki breu ken yo ki breu ki bala pai din no utrai. Lada ki bagi wan pai. Ki ken det prep. Ngala kwa bagi breu ken yo lada don na pdeng jong pi haduk menta pimpat long. Kita ki bala IT lot ngakwa ba ki breu kin yo ka jing IT lot jong pi bat kin det threat usai tan hi una kendet una shepting ye kata namar kampat biang yi tang bangin long kristan melu melangi di ban long ki kristan ki badan daga ding kenang baka setan peman kan ing ha baka tor shengi amen but ayu shisho ka Bible ka ong kate kala ong what khot yanga ka Naomi khot yanga ka maraken nama ubadon bor borok ulale thang yanga nga la let me no kabadap te utrai walampat yanga shekayen ka basuda balai phikhot pat yanga ka Naomi haba utrai la sakhi persya yanga pat ubadon bor borok ula penjinjare nga pi hangne ka Naomi kam jus ngau tho ruem kerteng Naomi kamot kaba penhon kaba pensngau tenat kaba kemen hanrei ka matang ka jing ngau si sudah bat bon bahagi brio haba ki mat ka jing thang ka jing ngau si kem juk dau ya la de kem juk pet ya le ki sedang ban kendok sneu yo blai hanrei hakti jo blai judan ka bas sneu nga ai ngo yo blai haba mas ngau tho ya la de bang klem le ka ru ka bas ngau si hanrei kom har pedeng kata blai juk pen pawe nga hajing pho sneu ba phale pop
ngam juang entra yang khem le pok ngawat be ngayit bet bangala pleng ngadang duna hang ne ngasa pen bet yala de bat ki jingkur khu ki sawan pat ngam ju i yala de banga ngabeng wat habara kani ka khamat ngam la shu ban yet da kani khamat na ngam tit yala de ngale bakla ayu han re habau bleu pen paw yang ngai ki jing bakla ki jonga habau pen i bakadon ka jing thot hayeng ngaju yet yala de ngam ju kunno sniu yo blai na mar hakti jong blai kadan tak ka ba de ba ngi hi ba blai jing khang ya ka e ba sniu han ka nau mi hang ne kadang kunno bet yo blai baka kerteng ke jong ka kalong bas ngok nak ka pen hon Henry kadap tang daki jing jar sudah te don ki bo ang ba ka kerteng ka mentoy ting ladang kerteng ka best maknaru ka jikem ka best renga kwa ban ang ye pi ladak ka kerteng ka jong pi ka best pi pat him shimla IT la di how play kamot ku tu ka kerteng kam long jing kur khu ye pi Henry lada ka jingem ka jong pi bet bha ka kerteng ka jong pi kam piang ble pen kelai ka kerteng ka jong pi ko bau pen kelai hi wei pat ha bok ka bible pi te kamot bak kerteng ke jong pi ka best pi em be ka baman kala best be ka gm jong pi em ka kerteng ke jong pi ka best te pen chong nong rim ka ha to ka kerteng ngai go u try ba I men jong ai kerteng nga reality sim but ai go u play ngam ju thok hi re jing thok bare ru ngam thok hi re ladang adan hang ni lada kalong sak kumno ru ju thak ra nakran me gi shabat kata ka ding bawle usham sngo baha te la ka kerteng ke jong pi ka long ka bes yat ha kata ka kam la kam bes te ai bawle pen kelai ka kerteng ke jong pi kom baw la pen kelai ka kerteng jong Jacob show Israel amen te han ni ba ka Naomi ka dang kno sniu yo ble te pi wat nam kno sniu yo ble para pi mat ka ka ba pi snow si ha ka jing ka jong pi yet yala de na marteng ki don ki bre ki snow hop pala banga khlem le kata uble wan le ben harai dai yet benya uble u yet ya ka ba jeliu ka do ka jongi amen ble jongi umla ban bakla na mar kata ka Naomi ka lawan phai pat bat ka rut ka nonguwa ka persa kuren jongka kalau wando sa Bethlehem ha badang sedang ka ayong ot ke barli ki poi ha ka por jong ka jingkur khu ka por ka ba biang baha bakin point tenga nget ba na pedeng jong pi don ki bala kham ya chakmat don ki ba pi ya jan ha ba play te le se don ru na pedeng jong pi hadu men ta phi pat yo e ka jing kur fu nget kani ka por ka ba beng ba ba pin ma e ka jing kur fu ba nang ni chakmat ai ba ki jing kur fu ki nang yai to ha ka jing em ka jong pi amen ba chi sho ka bible ko ang kum no ting tau tnga ka na umi ula don kur u ba kraus pa na ka yeng u Elimelech bat ka kerteng jong u buas te ka rut ka nong muap kala ong ha ka na umi to sya yenga bangan let chalen kha ban tam ka na din uta u bangan shem sngo ha khmat jong u karu kala ong haka to ke le thon pi hang ne pi ka rut ka long ka briu ka bas smart ka pen ka jing long smart ka jong ka bat kata ka long ka badan kam yengi na maka jing jai to kadai ka jong setan no ka noi ka ta la da pi jai to pi ha pan lumak ka turu kadai ka pop yo dan na pedeng jong pi jai to palat ti long ki ba smart hang ni ka pen ka rut ba ka long ka ba smart ba ble jong u ba smart ba u pet yengi ta ka daw ni dan ha pedeng ka jing da ka jing ker ka jong u namar ka ta ha ba ni long ki khon ki jong u ni long ki ba smart bat men sim amen ba chi sho ka bible ko ong no te kala let kala wan ru bat kala tam kau ha ka lengkha na dien ki nong ot te kala jaring khat ba kata ka benta na ka lengkha kala dei ka jong ubuas uba na ka yem u Elimelech te hakmi ubuas ula wan na Bethlehem bat ula ong ha ki nong ot to try un long ringkat bat pi kiru kilayat ho ha u to try kur khu yeme pi u de u preu ne ubuas u de u preu jong u play u kur khu yeki bat kini ru ki kur khu bat kalong ka badan kam yengi bangine kur khu I we wat jutem ye no ru tara pinam ban kur khu I we ka jing kur khu kan wan khap palat chepi amen namar kata kan mau bah wat jutem ngai ngo yo play ki bre ki les ni nga sa kat no ru ngam jutem shi kan ten ru ngam jutem da ki pen yap yang ada impiang nang tur ngam dobra hado ka tau bleu ai kata ka no bom khus lai ni re
พี่เต็มยังงานด้วยน้ำตาจูพี่เลเป็นยังงานเอ็ดคำปลัดอีพี่บัดหากไว้กับนี่เพนสักลากำมดน้ำบาบังนังบัดเอ็ดอีพี่แต่แม่แต่กันมาบัดกระคุยกี่ไว้วัดจุดเต็มกี่มัดเต็มยี่พี่แต่มาพี่กระคุยแบบและ normal แบบก็มุมเลยฮิระanda kumta ubuwas ulat kali ya uta usyakri jo ubah halor kita ki nongkot kani kesemla ke jongno ti uta usyakri ubah halor kita ki nongkot ulayat ho ulang ong ka long kata kesemla ka banamua ka balawan rengkat bat kena umi nakari muap bat kalau ong kerpat bangan yo tam kau bat lom na dien ki nongkot na deng kita ki song kumta kalawan bat kala saru nado mestap hado mentahan re tamba kala syong kendiat hayeng pi ka 3 minut apa ban ang pi ka jing 3 minut ka jong pi kalong ka badan kam bahagi kam ki ba pi 3 lara pi 3 bat ki bril ne pi 3 ya ka kam la jong 3 nado ka mensiem 3 nado ka donut ubleng kurkui gitu ka bainong ka ba pi yo lara pi 3 tang bandat kalau kepisahkan salut pot, pilawan pot, pilawan pang mencitom, namar balik fitre tang mendapkan yang kurupam. Maka katray bet na do ka mensim. Namar kata haba fitre kan no kakam, madde kakam kiwe, madde kakam lajong, trese na do ka do anod, lada ublek nom kurku ya pi, lada uai pi ka jingkot ka jingkiat na lor kata te pi saka epat. Namar haba pi kot pi kia pi yo eman kan show ka spa ka pau. Hare haba pang tidak hiyo makana silak hisnir kan syan ayo betul pisah. Namar kata trade ka mensim baro trade ka donut baro wat ju trade arsap ha fitre ka kam la jong ne ka kam jong ki we ne amen. Anda kum ta ubuwas ula ong ha ka rut ko khon phayo sngo ne em wat let ban tam ko sha ka we pat ka lengkha bat wat let no nang ta han rai sa hang ni bat kini ki samla ka thai jonga to ki khmat jong pha kin long ha kata ka lengkha ya ka baki ot maki batu bot ya yaki balai ngam shimla hukum yakini ki samla shinrang baki ong ta ya pha bat haba phasliang khilet chekiti pliang batu di ya kata ka baki tong kita ki samla shinrang onda kumta kala habdam na ka khmat bat kala dem ngon hado khandau bat kala ong ha u namar balai ngala shem ka jingsngau bha hakmat jome ba melak mi yanga habanga long kono weiru de ubuas ula yatho haka bat ula ong la yatho hanga biang ru yeki e baro kiba pala le haka kya kurem jong pha nado bala yap utnga jong pha bat pala e no yala ukpa bat yala ka kwe bat yala ka ri bat bala khaya pha bat haba pala wan cheki briu yaki ba pamju itho menchuwa to traun penbiang kum ka kam jong pha batun ai ka bainong jong pha bakan long ka bajanai no tra bleki Israel uba palawan man ri ha ki thap nyang jong amen lada pinang man syakri utrai da ka mensim baro da ka donul baro ubleun ai pi ka bainong ka babiang ka bainong ka bajanai bha namar ba phiri ha u ngare ka priu ka ba Syakri me utrai nado mensim tak ada ka stat bahaga jinya leti jonga ngadang su syakri utrai dang men ar haja khat lai dang men ar haja khat lai henre tang arsnem kayeng jonga kelas dang men syakri utrai da nyu snam utrai la penjanai sindan yaki menta ngala sok bha kila long kita kibala kila de ki paya ki bas kem sudah menta kim long su ki bas senjor te namar pale uai ka bainong ka babiang ya kita kiba nang te ban syakri ya ublei da ka mensim boro ba da ka dono boro un ai ka bainong ka ba biang bahaya pi ka ai ka ba pi kwa ka jingim ka jong pi da ka ba ai un ai si xiao tau de ublei jongi la da ai ka mo dei bangim pat ai tilot la da ai dei bangi dang duna hang ne hang tai na ba la da ai yang baleu nam ai pi dei tang ka wei bangim pel jingmot bahaya u namar kata le ya kaman ka jong ublei ka bainong kat kum ki kam ki ba pitrai ublei jungi ublei ba bha ba on ai pi ka bainong ka ba biang bha ka ba on ai pi ngala poi hado ka ba ka no ka khot amen onda kum ta
balaya tho to ai bangan siam ke bas ngau bha hakmat jome ko kenrat namar bamela pentingan yenga bat bamela kren sebun haka syakri jome langam long ke we na ki syakri kenthe jome mi iu ni bos ulong uta ubri ubahaba ukran kawan ra ke jingtengan ngada kwa pi baro ba pin duwai hakmat jong blai pin pan no blai ba pin yo ya uta utlit haba pi kran kan ra ka jingtengan amen kan don ka jingtengan ka to ka dei ka taka iktiar ka blai ai haba ki breu ki mat haba dei ka jing ka jingale haba pi kran ken don ka jingtengan namar ka rut kalong kataka preu kaba snow sen palat yala di nama ka jishem ka jongka kabot kataka kerteng jongka root kaba snow sen yala di kaba snow sangsot kaba snow si tehan rei kum ha kataka por uni ubreu ulawan man pentengan haba ukran de ai mangi ginom long tang kita gibreu ki basya pentengan han rei tong long ki bala kia kasintur ka jongi haba gin kran kan pentengan kan penhon ni gibreu amen. Kalau bilang kum tahu belayan pentingan ni pi, kampalat ya kapa pi bila pentingan ni kiwe amen. Pat shisho kapa kum ka kum no, dia buas ulayat ho haka, kapor bam jatuh wan, shani bat bam no ne kupu, bat we ya ka shit kot ha ka sirka, de kala shong hajan kita ki nong ot, ula airu ya ka na ukaus de, bat kala bam, bat kala kedang, bat kala pensa ru, amen. Ublay haba ukur kuigi ju ai tang ba pindak ban ba uda pentam ru utau de ublay juni pentam uda kur kui pi ya ka tam ba pin yo ban kur kulam shikiwe ba pin chu thap habang tang na ban tai ala jong hare ba pin yu ilam yikiwe hare la da pin tam kum no te pinai hare la pin tam te pila nak e ban ai shikiwe namar kata ai pin yo ka jingkur khu na ublay unam ai tang ba pin dak hare ba pin tamru ba pin longru ka jingkur khu shikiwe bat lang ba ka jingkur khu ka jong pi shikiwe makiru kin sala ban shakri lam yaw ni ublay bangi ngi shakri amen habangi ngi dei ki khon sim ka ba mod ki khon sim te kim ju krong puem khon sim te ki berius pa te ngiru ngi dei ban long ki berius pa haba pidang sedang ban ya nanti pinyu ichway ga jingkur do hare kat pa pidang ya pidang ya ublay ai lot ka spa happy but da ublay ula ai pila nang man pendan kam itu ka spa ban pentulun ya kam jong trai ada ublay un ai spa ai pi ha ka por pin bat sngo tho pila ban pendan kam bakla ta ka daw pi ha ban ya chua lang ba ka jing ja khin dia kat pa pidang ya pila sngo tho un ai pi pin senang pendan kam itu ka spa ba ka buram bar khat kan le chow bleman ban Shushu ka Bible ko ang kumno. Di haba kala yen, ya kaban tam, upuas ulah hukum, ya ki syakri, joku utu syaru, bakan tam hapden kita ngi basong. Bat wat ma ya ka, bat pin pen hap knang ru, kin dia na kita ki song. Ya ka, no ya ki ru. Ti kan tam bat wat ma ya ka. Teng ki brio, ki don ki brio. Haba ki yo mat ka jingkur khu kim sngo tho ba ka dei ka ba ublay ula pen hap khnang man kur khu pi hang di lo buno ong pen hap khnang sngo i hadeng ong pen hap khnang te pha pen hap khnang te dik sok deu ngai tho pi ba la da pi yet pa la du trai la da ublay u shem sngo ha on da pen hap khnang ki jingkur khu ha ka jim ka jong pi un da pen hap extra na ka ba pi dei ban yo na mar ha ka ni te pi yo bet na mar ha ka por man chua kini ki bahab hapo ki bahab to kamot ki shim kini ki bedop te kim juk hasyo hanrai uni ubre jo uble wong no wong penhap knang kamot dang ai extra uble dang penhap extra ki jingker khu nak ka ba pi de ban yo ken mau hai kata kade ka ba uble kwa ingi ban ai extra ka jingker khu da ka ba un penhap knang na bedeng ki jingker khu ka ba ken sai ka jong amen but ong kum no ong wat maya ka lada pilong ki bayi ki jong ublay udah mahami ki bire wat kran persya ki syakri ki jong ai ki khon ki jong apila ya kran bakla ta lama kena namar kata lada pilong sisya ki bayi ki jong trai lada ki bire ki kran persya pi ka bas niu kan lap ki bakin tngat nan kran sniu pi amen namar kata ublay udah maham ba ya kita ki bau it wat namai ki ka wat kran persya ki lada pikran persya kabasni kan wan lap ya ki balada ki lalap sisin
kinomlin chu hira ban krans new ye pia man bat chisho ka bible ko ong te kum ta kala tam ko ha ka lengkha hadu jan met bat kala shok ye kata ka bakala tam te kala long kumba shi e pak uke barli amot shi e pak kamot arpu liter katuka jingdiang lane shi pau kilo hapo usang laban ukeu lani ukba kamu kala yo bantam amen bat haba kala shim ya kata kala let shashinong te ka kia kurem jongka kala yo I ya kata ka bakala tam te kala seiru ya ka bakala pensa haba kala kedang bat kala ai haka hangni ka aji ka yangi balai ba kani ka root ka wan ra wat I kani ka batam ka pen I ba kam de yangi bangin ya pen leno ai ka jingkur khu ka jong blai haka po nga pen kre kani ka khu ba nga ani traji sabi juga tumma bingan mga de ka bri ko ba I ja ba da bamja mentangam jumlin shura ban I ja mga de ka bri bamja ta khandian ki pen khatja ki para ki ai ja sibo ani ko jisu tum ma bingan um le shura na mentang ala khatja na tang khandian na mar belai kam de yangi bangin I ka ja ha ka pliang ja ka jongi harangi di ban bam lot kapan I bangim dai ban plan no ai ya ka jingkur khu ka jong blai man kum tai ki khon ru da khatja khat khandia dai ban subrat kai ki ba pli ki don ki ba tang ka ja ru kim yo re ki don chi ki we pat ki ja kai ki ba pli tang ka ja ban bam kim yo ha ri pat ni sia brat kai ka ja ka ai te ka mut kam long ken yangi bangin sia brat kai ya ka jing bam ka ba ublei ulat kur khu ha ka jim ka jongi amen but Chucho ka ong kumno tege kya kurem jongka kala kali yanga hangno phala tam ko hakane kasi bat hangno phala trei long pala kurku ya uta ubala khmi ya pha ka te kala ya khu haka kya kurem batno ba kala trei bat kala ong ka kurten uta ubriu ba ngatrei bat u hakane kasi kalong ubuas kana umite kala ya kho haka persa kurem tondong bala kurku na utrai ubom shimla waino ye ka jingle isin ai ya ki ba bat ye ki ba yap ru kana umi kala ong haka utau bre ulong kur ubajan yangi ubadon hak ya ban sius pa na ka banta jongi hangni kala sedang ban krani ke ke babaha bat ni I sakhendiat hingi I ba ka jingkur khu kawan lap ha ka yeng ka sam ka jongki na mal ka tanga kwa ban ong ye phi ba na ka shintur ka jong phi ban melen ban kran tak ke ka babaha kan urlong ben amen kan urlong ben nga nga jukran ben bat sisim mga kran nga danget lu nga le normal ben ngadan kam ke ong try ngadan kam kata ai nga kata uyu I nga ba ngadan kam sisya nga yo ben na mal bele utep ka kamba ki kamba ba serkai ki ba ule ha ka jingin jonga bat kita don rukinong saki dai bang adon tang marway bat lada pinang ban plai ke ke babaha plus nang ta pile ru dai ban chu plak lem le kata te ko bom la long pile ya kamon ko jong ble pi plai ke babaha kan urlong ha ka jing ke jong pi man ti karut kanong muap kala ong ula ong ru hanga phan sa lembat bat kine ki samla shin rang jonga tak andai kila pendap ye ka jingot jonga baro kanaumi te kala ong karut ke persa kuren jongka go khur kalong ka bahaken ba phan let lem bat kita ki samla kan thai jongku bat bakin ya kendo bat pha ha ka wei pat kaleng kha kumta kala bot bat kita ki samla kan thai jong upuas ya ka ban tam hado ka ba waino kata ka ayom ot ukau barli bat ka ayom ot kau bat kala shongru bat ka kiau kurem jongka hang ni ni iba na do bastang kapor jong ka jing ot kau ka rut kala yo ban tam kau na ka lengkha jong ubuas bat hadu ka bakot ka ai ka pangakwa ban ong ye tiba lada pila long di kristan gi bashisha na do ka sngi ka pila mat e ka jing kurku ai ba hadu bakot ka jing em ka jong pi pin yo jing kurku amen ong kito gi yo tang siteng namar ki don ki bri ba wan ban paduai hanga ki jot ki prana dong sedang par haba uble na kurku ki e no siteng por ki ya jenjar pat bat kam da pel pat ban ya ka ba menno ti wan ai ken ye pi haba pila sedang ban mat e ka jing kurku ba pin chu yo tang ha ka to shi por haba wan beng ki jing tenjo pi phat no han re lada pi mat ki jing tenjo kom bangala hikai barabor shapanga jing tenjo yang scam ban
kabamon baro si jingem pin ma ega jingker ku bat kat ba pinang ya pinang yo i ga jingker ku ga ba kam kraw na baru blai jungi ulong bat mai kabamon ki jingker ku gin yai mai ha ka jingem ka jopi kam dei phi ba pin ma jingker ku tang si teng por han re ai na do bas dang ka ba pila ai pinot ya la de how play but hat do ba kut ka jingem ka jopi pin yo ma ega jingker ku ka jong blai ka taken ka jing mot jong ki tagi kristan ki ba shisha ba ka parthai ru kan sakwa ba ni kelak kristan lang amen. But ayo shishok ka Bible ko on dakon ta ka Naomi ka kya kurem jong ka kalau ong haka kokon ngati ngan ong wat ka ba jathat ya pha bakan long bahaya ka nala de kreni kini ka benta ba ya wat ka ka ba baha ka persana ka benta ka kya ru na ka benta ki persa amen hato ubos shem long ukur jongi utaken uba paladon bat ki samla kan thai jong u hakmi hakani ka met upe yo ko barli haka kentem namar kata to som to sle bat to kop yala ki jain bat le hiar saka kentem hanre wak pen itho yala de ha uta ubreu tak anda ula bam ula di te haba ula thia to khmi ken yaka jaka kaba on thia bat to let bat kende igi jain nagi slaja chong u bat to thia te unia tho hapa kabadai banle kate kala ong haka ngan le ken ya kita baro kiba phala ong hanga pi gani ka nau pi na makam da dei e kabriu kaba i nyuble kala hikai ya ka e kaba kam dei banle hanre kani ka root kani ka briu kaba ko ngo ka shuko ngo be simple kam don ka e kaba sniu haka kalong sngur te nama ba kalong sngur ayu ka Bible ko ong shushu ngini pen te kala le hiya Syaka kentem bat kala leken kat bakom aka baro yaki ba kala hukum ka kia kurim joka bat haba ubuas ula bam ula di bat ka dono jong kala kmet ula letiano harot kata ka kenton kau karu kala wan jar bat kala kendet iki slaja jong bat kala thia te hakaba shiteng senja utau bre ula kendet bat ula kala te hakmi ka kentai kala thia slaja jong te ula kali mano ka te kala yatho nga ka rut ka shakri jong me namar kata totap yala ki jan halor ka shakri jong me nabame long ukur ubajan te ula ong ko khon to long pha ya ka bala kurkhu naba utrai la kurkhu na utrai namar phala pen i kham bon ka jingles bon ha ka bakut ban ya ka baning kong naba pham shimla le cheki samla shinrang ki bado lemne ki breus pa menta te ko khon wat chep te nge ka ta baro ka ba phala ong ngan le ken ya pha naba hashnong ki breu naba kashnong ki breu jong nga baro ki tep ba phalong ka breu ka ba ha te kalong ka ba shisha ken ba ngalong ukur ubajan lakum taru weipat ukur ubakham jan banyenga tosa hakani kamet mestep telada uta un pendap hapa ya kataka hop kaba udai ya ukur nyuma ai bo un pendap hapa ya kataka hop kaba dei ya ukur Henry lada pendap hapa ya kataka hop kaba dei ya ukur te kum tangan pendap manga hapa ya kataka hop kaba dei ukur katba utrai to thiano hado mestep pi namar ba kan ne ka root ke de ka breu ka ba long simple ka ba shungai small bed kala ko ngo ya ka ka benta ka ba ka kam dei ban le hanre uplay uda uke usumar ya ka ba uplay upenya kendo ika ya uni ubreu ubala kurku ba uni ubreu uklem le ru ya ka namar kata ka ka ba ngakwa ban ong yupi ba kat nongot na pedeng jong pi ki shenrang pi don ya kadinga dok nuot jong uni ubrio pa ka kentai kala le hadu jing tia hanre uburong ya ublai ba uklem petege ika jing tia amen ai ba pi kon samla shenrang ki ba don hang ne pin don ya kadinga dok nuot ba kat ba pat dei hi kata ka por ba pem pa pendap ya kata ka jing shong kuren jong pi ka ba kentang ha jong ublai pin nam le ka ban petege sang ya ka jong kamet na mar ka long ka tempel ka ba khoi ka jong trai ba ka jing shong kuren ka long ka ba khoi ba ka ba kentang
Ubuas hang ni ngiyo I ba uklam pen ken ya ka andre wat haba kentai kalawan hi hadu jing tia. Bat balik ke ruru ke lat nak ni kaya kenduk kat uni ubreu na apa karu ke sunget beda ke basngori ke ke baka kia kurem ke jongka ke lahikai bat kam semlong ke tak breu ke basnio no ka bible ke tho baka long ke breu ke bahaman. Lada na pedang jompi ki kena ki badang semlahang ni lada pi it pala bi utra ubleu pada ubreu best na ki best tam kum balong uni ubreu jo ubleu uba onom pet iki we pat ki kentai na lor jompi na mar mentada ka buram ngas ngau si palat ba ki senrang rukum jo ki kentai ki la yelet pet ki we pat da ka buram bat ki senrang ru ki long kum ta han re ki ta ki ba ye jo ubleu ki nom yo kum ta senrang ru pi yo da best kentai ru yo da best ai ubleu te yo itang ba best Pijit hi te pinya bakla lenti kan wat nom jit hi henre pan no ublay pinyok da ka breu ka bes pinyok do breu ka bes uba pinyok mat ka long yen ka badak tang ka jikso ka badak tang ka jik men sudah amen but shusho ka bible ka ang kuno de ka lapya ki slajat jo u hado men step bat ka lakhe bat pat imat ban itho breu ula ute ula ong wat ai bo kuntep baka kuntai kalawan haka kuntam amen ubreu jo ublei ka breu jo ublei kim jukwa ban that khana ya ka ka baki breu ki le amen nama maka kala le ka bakla phi kala le hi hanrai ma u wat ai mano ban tep hanrai teng teng ki breu kim ju la ban set ya ki kam ya ki jinglong ki basniu jong ki breu hanrai ai ba ni nom long ki ba kum kita hanrai ni tho show play jingduna jong ki we te om ma ni that khana ya ka long run yang jong ki we amen ba chi show ka bible ka ong kum no ula ong ru walam ya ka janko ka ba phakop bat ya ka te kala bat ya ka bat kala thau henrio perha ukau barli ubab ula penket ya ka karu kala let chashnong henrio perha pisung ko kabot shi perha kabathau shi shang perha ka de ka shang kabot ba ka don ka shang ka ba chat thau nyo kilo bat ka ba chat thau 100 kilo tang ban chu tep nga shu ye tho ye pi te haba kala poi ha ka kya kuren kala kali ko khon kalong ka bakum no ya pha ka te ka le tho hakai ki ai baro ki ba uta ubreu ula le ya ka bat kala ong ya ki ne ki henrio perha ko barli ula ai hanga na ba ula ong hanga wat let suda selaka kya kurem anda kumta karu kala ong to da ap ko khon tat onda phanyo tep kom no ka ni ka kam kan long na maru tau breu nom chong thai tak onda ula pendet ya kane ka kam ha kane ka si ni I hang ne ba karut kam shem let pai thli mangi ru ha bangi shakri yo play pi ru man ta ka si pi wan hang ne ngai pen nom let pai thli han re pen dak ta ki jingker khu ki jo uplay ki ba uplay un yo man kur khu ye pi ha ba pi nang man diang ya ka ting ka jo uplay bat ka ting ka jo uplay ko ong no on ong shong thai tak on da on pendat ya kane kam ha kane ka si ko ban ong ye pi la da pi in hok yo uplay on nom shong thai un le ba na ko ta ka jing ka jo pi ngai iman la kasi ju shong that ban le bha na ka bata ka jonga ngai I bha ga dor ka jong ublei bat ngal lap ya ka jing bha ka jong ublei bat ngara kwa ba phi ru phin yo I ya ka ni ba ublei om shong that na ka bata ka jong phi la da phi long serious bat ublei phi da ban long serious wat ju le kai bat ublei jong I pet ya ka ni ka dor ka jong I pet ka dor ka jong I ada phi chu ya ak tang nang ne ta ka bot ya kata tengam la ban ai garanti rela da ka donor ka jong pi e chi sha yu blei pi long serious yu blei on nong shong that lam da ula yo ban kur khu ye pi amen kal nong ka sa ko ong no anda kam ta buas ula let kiu sha ka khar da pat ula shong hang ta te hakmi ukur bahajan ubuas ula kren shapang jo ura ya nang ta te ula ong ha u ko uba kumta ali shane shong hang ne ute ula lechata bat ula shong bat ula shim shi phongot na ki temman basan kata kasno bat ula ong hang ne kite kila shong te ula ong hau tau ko uba hajan ka naomi kalawan pai pat na ka rimuwa kan sedino ya kata ka lennong ka khendau ka balong ka jong ilimelet upara jongi bat
ngaperkat ban yathu hame da ka ba ong tu thiet ya ka mat kita ba syong hang ni ba mat teman basan kipriu jonga lada men siu spa ya ka to siu spa hanre lada men siu spa ya ka to yathu hanga bangan yo tip ken na ba na dor jome om don chu ba siu spa ya ka ti hadin jome samanga kote ulo ong an siu spa ken anda kunta ubuas ulo ong ha kata kasingi ka ba men thiet ya kata ka lengkha na ka ti ka na umi men thiet ru ya ka na ka rut ka nong muap ka tngau tau balayap ya ka ban penmi ya ka kerteng jong u balayap bat kata ka benta jong u teu tau kor u bahajan ul ong ngamla ban siu spa ya ka bala ngamla ban siu spa ya ka haladi yok bangan pensniu ya ka jong ka benta tu shimma me haladi ya ka hok jong ban siu spa na ka na ba ngamla ban siu spa ya ka hang ni i ba kini kijat ben riu bat kalong hi kum kini hi ki wei pat ki ni ki hindu ru lada layap ukun baning kong kamut dadang don kamut kidang ki ai kurim kumta bat lada don shu ki shu ai do kur te uni wei udon uni ukur uba khamjan banya uni ubuas hanre uni usngau bishni ba un ai wo ya ka kerteng la jong namar ita ikon ban khana u namdei na ka banta ka jo u tu don ya ketika mensim bishni tu wat ai ngi bangin don kom kini gi jat mensin ba ha bangin long jingker khu ye ki wei ngin sngo bishni wat om don ye kata ka jinglong na mar ngin ya pet chu chu ayu ka bible ka ong ka ba sngo tunat ko kom no ko kani te ka judan ka rukom mendo ha Israel shapang ka ba sios pa shapang ka ba ya pli ya ka ban penskam ye ka e baro ubri u julat no e ka juti bat uju ai hala upara marjan bat kani kalong kajing sakhi haki Israel kumta ukur ubajan ulong ubuas ula sius pa eka hala dia berula lot no eka juti bat ubos ula ong haki teki temen basan ha uta upat ba baro pilong ki sakhi hakani kasi ba ngalatiet eki baro ki jong elimelet bat eki baro ki jong usilon bat umahlan nanor kakti ka na umi ya ka ru kanong muwap katengah umahlan ngalathiet ban long kat nga jonga ban penmi kerteng jong u balayap ha kata ka benta jong u ba on omdo ka kerteng jong u bayap ha pedenggi para jong u bat na ka khrdop ka jaka jong u pilong ki sakhiken ha ka ne ka sngi pi ya une ubuas perkhat ya lade ulenno ya lade compare ka kerteng ka jong u ka mado do tang ba ki wei kin yo jingker khu amen tang bagi wei ke yo jingker khu ha banga pen kre e gani ka khu wa da ka burom yo bule da ka banga ai ngo yo bule ngai i la de banga de uni ubuas ngabale na ba nga ju klet no ya la de na ka benta bangan le ba hai ki wei ngam ju kun mau sho ka kerteng la jong ro ka kerteng ka de be ka jong bule bat ka kam ka bangan tre kan de na ka wenta ki mensin ki ba kordor te ka don ka por ka bangam lap sho bangan rap iki phone ki jong ki preo te henrai uble utip ya kata bangadang de hitang ka preo ma ba bon palat kinong kol henrai ngaju klet no yala de ngam ju ken mau ngasngot nat palat ba uble u ai nga ka bor bangan im na ka benta ki wei ba uniru u im na ka benta ki wei ka mau yala de ka mau ta kerteng ni wei tre u angam tre ngamla ban sius pa na mar kerteng jung akan do no ladangi dang im hal ni perthai na ka benta ka kerteng lajong uble unom la bandon hakal yang kejong pi har la pi nuat ban im na ka benta ki wei ka bomon uble undon hakal yang kejong pi ka kerteng kejong uble kan im hapi ka khambes ra kata ban yang kerteng jongi ka dan puar ayu la ki priu kin i ba oh ngai i uble haite oh ngai i jisu haite kalong sisya ka jikben am la kerteng kejongi ka dang im te ketangin pat dei kita kibalayu jingker khu hanre aise baka kerteng kejongi kan yak no bangen im na ka benta ki wei baka kerteng kejong uble kan pau pi yo ka kerteng uble te pi pim sngobang ka bahangan makan yak no kerteng kejongi bakan im ka kerteng utrai ha ka jingem kejongi tu bos ulong kum ta kan uklet no yala de ka mau choi yala de tang ba ulong ka jingker khu na ka benta kene ka long ye namar balek namar baka rut ka long ka breu ka bayai na ba utrai ha ba kala kot jingwat ban shakri kala shakri ba utrai ru ulawan man long jingker khu lang ba joku ha kane ka long ye amen ka khardam tiu tau pai ba baro ha ka
bat ka khurdap bat ki temen basan ki le yo ong ni long ki sakhi ken to tra pen long ite ki kan thai ka ba wan ha po ka yeng jong me kum ka rakhal bat ka le ki arngot ken ki la te ya ka yeng Israel to men man kraw bor ha e prata bat to long ubadon nam ha Bethlehem to ka yeng jong me kan long kom ka yeng jong Pares ya ubalakha na ka tamar ha Juda na uta usumbai ba utrai on sa ai hame na kane ka samla hi boss u yo pat ya kane ka jingkur khu kom ta ubuwas ula shem ye ka rut bakala long ka tengah jong u bat ha bakala let chapo shaka utrai ula ai ya ka ban pun khon bat kala khau khon chinrang bat ki kin thai ki la ya ong ha ka na umi long bala kur khu utrai u bom shem la i no ya pha ha kane ka sni khlap ukur bajan ba bat ai kerteng jong u ai ba ka kerteng jong u kan yo long ka ba dan nam ha Israel te ula te unlong ha pha unong pen thamai ka jing em bat unong sumare jing long temen jong pha namat kane ka persa kurem jong pha ka ba ye ya pha ka long kham bha ya pha ban ya hinyangot ki khon chinrang kala kha ha u ai ngo yo try ai mangiru nin long kong kane ka ru ka ba ka kham bha ma ka ban ye kita ki khon chinrang ru ki ba kala kha hinyangot kana umi kala shem ya ita ikna bat kala kdop ye I halaka shadam bat kala long kanong ri ya u te ki para marjan ka kenthai joka ki la kerteng ya u ki da ong la kha khon chinrang ha kana umi bat kala kerteng ya obet uta ulalong ukpa u Jesse uba ukpa u David hang ni yo I ya ka e pat ka ba let's say don na pedeng jong phiru philong kum ka ru kum ka Naomi hap deng ka jing bom snow tho snow thau phi chakri yo play te henre na ma ba phimlet phai shu pat chata ho oi kikten ki kran gulmar hi let's say don na pedeng jong phi hap deng ki jing ten jo phi ju kran gulmar hare ka ba snow ten nat pat kalong ha ba phi yai ne pat phimlet phai shu phimlet cho chaka ka snow jo ka jing jot phi shu don hi itai jing du na ha jing long pre phi la kup kran gulmar henre na ma ba phi yai ne pat ka mot uplay u thau pat ka lat galanti leng ba uni upriu ba uwan ba long ka jing khu pat ya ane ka long yeng bat nganget ru ba ka jing ya kendo ka jong ba phi ru hapeng kata ka jing bom snow tho snow thau ngala long kata ka lat ban long ka jing khu ha ka jing em ka jong phi nganget ya kata te na ma ba ki ba bon ki ong is snow tho ha kong ha ba phi a jing kai te nganget ka de ka ta hi ka ba uplay ru upen long yang nga kom une ubuas bat ngam kwa pat bangan long tang banga han renga kwa ma phi baro ken phin long kom une uba ha ba phi I ki breu ki don hap deng ka jing bom snow thau let's say ban klet no yala de shipor bat ban long ka jing khu na ka banda ka jong ki klet no yala de long ka jing khu ye ki khnang ba ki kin snow tho e ka jing khu ka Naomi phi I hang ne ba kam snow thau han re ha ba ka yai ne pat phiru phi I ki don ki breu ki badang yai ne ha ka ta jing long kristan let ban pen snow tho ye ki long ka jing khu ye ki klet no shwa yala de klet no yala de ba long ka jing khu na ka banta ka jong ki khanang ba phnyo ma e ka jing khu te ka wei na ka kin ka wei na ka jing mot jo ka kerteng jong ko rut ko ang ba ka ba snow si te ka wei na ka kentien ka jong ublay ka ba ang sok ki ba snow si na ba on bentengan ye ki te namar kata yo dan lesen na pedeng jong phiru philom ka rut ka ba phidan ha pedeng ka jing snow si uplay un pentengan ye phi ha ka ni ka por bat nganget na pedeng jo phi la landat ye ka tu ka jing ruai ka ba ngai kwa ban ne pen kot da ka tu ka jing ruai